Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Khyndiat sngi hashwa ba ki paidbah kin ïoh ban risa, kata ha ka sngi ñiew vote, ka la jia ryngkat ba ki bor pynïaid district ki la pynjari noh da ka section 144 CrPC ban khang ïa ka jingïalum paidbah ha ka sngi ñiew vote. U nongai ktien jong ka National People's Party u la pynpaw ba ka party ka shaniah tylli ha ki bor district. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Himalaya M Shangpliang u la ong ba halor ka hukum ba la pynmih da u DC ka East Khasi Hills District, ka party kam don ei ei ban ong, hynrei ka shaniah ha u DC bad u SP halor ka shongsuk shongsaiñ. Relating to proclamation of section 144 CrPC in the city on the day of counting, which has been declared by the Deputy Commissioner. I guess the Deputy Commissioner has explained in detail about the technicalities involved and justifying why he declared 144 CrPC on the day of the counting. But from the party, I would like to say only this, that we rely on the able hands of the district administration in completing the process of the election. And I guess declaring 144 CrPC is a routine matter after the law and order situation is assessed by the district administration on the basis of the reports that the DC receives from the police. And therefore, we have nothing to say here. Law and order in the city or in the district is handled by the district administration. And therefore, from our party, NPP, we have nothing to say on this. We leave it in the good hands of the district administration. We have full faith in the able administration of the DC and the SP of Shillong, and therefore we hope that all general public of the city would cooperate on that particular day. We wish every party the best, that they would come out success on the counting day, and also would maintain law and order throughout the day while they celebrate their victory.